District Legal Services Authority DLSA Southwest Khasi Hills District Haringkat Meghalaya State Legal Services Authority MSLSA Shillong Barkarat FM 93.5 Shillong mentakasi kalapalong ya jingpynsngewthuh paidbah ni roadshow awareness campaign ni ka on-ground activities roadshow studio shift hayo Mawphor Southwest Khasi Hills District. Kajing temu bakong sanjang kani campaign kalong ban pynlong paidbah halor ki hok jong ki khynnah ban ai ru kajing penshai halor ki jing gershan ye ki khynnah ki bakwa ban beteng biang ye ki jing puli ne ki baklem leit skul shu ki ba hapreng ka kertan rio hadu khat saus nam kerta khanang ban ai biang ye kalat kelenti ki ban pynlong kerteng hapo ka National Institute of Open Schooling NIOS Open Schooling System makinla ban pendap ye ki jing puli jong ki hadu class 12. Kokong RJ Sapi na po ka Red FM 93.5 Shillong kalaong baka jing pelong yakum kini ki roadshow awareness campaign kalong ban pynlong paidbah halor ki scheme bapher na ka benta ka baha kamyat jong ki khynnah bat ki samla hapo ka jila Meghalaya da ka barung ha ki district bapher ban pynlong halor jing kodor jong ka jing nang jing stan bat ha ka ju ka por ka dei ka jing yatre but yasnok tilang nakabenta ban kentiu ya pule puthi but ban penduna ya ka jingpap skul shiteng por jong ki khynnah ha ka ju ka por kala penshai ru ba hapo ka article 21 na kren shai ba baro ki khulung khynnah ha ka ni kari India ki don ya kata ka hok ban yo a ya ka jingnang jing start but kumju ru ha ka clauses a jong ka article 21a ringkat ha ka article 51a kala kentu ba kadai ka kamram jong ki kimi khpa ba kin pentikna ban pha skul yala ki khon ki ti henre ka basngo si kalong ba hadu menta menne dang bon ki bam shim la tim ni yo yakni kalat namar kata kala pynlong ba da ka jing songkhya ni jingket kli na kalyang ka Meghalaya State Legal Services Authority MSLSA Shillong mentakasi kalayo pan pelong yakani ka program ban ai jingpynsngewthuh paidbah da ka jing temu ban yalam biang yaki khynnah ki bala pep school shaki shlam jong ka jing puli pat ban penti kana ru babaro naki kenyo ka jing nang jing stan ban pinbana pinjana shushu ya kalawe jong ki ban pensha shushu layo ru ka jingkran na ka kong en hasha kakong e nong si uba o singli ulakran halor ka RTI Act jong usnam ajar khandai kakong q kharmaulong kalakran halor ka an ban khang persha ban pentrei jubor ye ki khynnah ki ba hapo khat prasnam uba f yaubor ulakran halor ka jingkhang persha ban ya poi kha dangret kerta bat kakong di merthong kalakran halor kilat jingeram ni mukot duma lemba ki an ki kanun ki badai ki nong yasat an ni lawyer ka pamenta ka jingnang ka jingsat kulong ka ba koridor hado kata-kata ni marbalat jeli pelat bon ba ki jing snew ki bon ba ki jing snew keleng saudong ka snong ka thau jungi kila bon ba den nakadaw kata lada ki khulong ki khynnah ki lecture school ki yo ya ka jingnang ka jingstat kintip kinyo jing hikai ke ai ka babha bat ke ai ka basnew tena kata kadaw kin sanang ken bakin jet ya ka jing bha bat kin kintat ya ka jing snew tena kata kadaw parlok sa sisien yuan ban pen ken mawi phi ba ka jing nang ka jing start kalong ka bakor dor hado kata bat ka jing kertu ka jing kerpat na kalyang jungi ya ki kmi ki kpa ya ki bala hela san ba pin tikna ba ki khon ki ti jong phi ki don ha ki skul ki yo ya kata ka jing puli puthi Keren RJ sapi iong ba nakadaw kini kadi kajing ban kajing duk dei te kawai kalong ba ngi na yeng hap suthu ngi kikum kikmi kpa ngi hap suthu ba kajing puli kalong ka badong kamba kadi ushabi namata ka kaloi ba pernai namata ki khynnah te shoban kut ngaban ong ba ngi de banlong kit kli ngi kikmi kpa banya tip ba kai ya kata kajing puli puti namata ki khul la jong nama khanang bakinuan ra e kaloi ba pernai tang kum tai blish bot nangi haka state jungiru lani hakane ka than hakane ka Southwest Khasi Hills hakane ka than ma kurat jungiru ngelalong Kristan tinga kwa pan ai ka wei ka
example na lani ka nuksa na ka Bible ba adon arngot ki briu ki bateying way upa start but way upa big upa start uteying halor ka mausiang halor u mausiang henrei upa big part utey halor usiap te ladangi ngilong ka jaj bendriu jongi ladamangi ngilong ki pastat ngin te yala ka ying halor u mausiang ngipen scam ya ka ying ka sem jongi ya ka dong ka than jongi ya ka jaj bendriu jongi pat ya ka rihi baro ka way but ladonru sipongut kitei soti hapo ka Bible mo ngi yos ngawe ka story but sangut na breng jongki kilong ki pastat but sangut kidei ki babik ki pastat ki lasim ya ka syarak ringkat bat ki umpuniang ki babik ki sim tang ya ka syarak henrei klem umpuniang le gumno haba lawan unong le kurim ban lek sauno kimdon umpuniang shu la stingmet te ki le gumno kine ki sangut ki ladu bat ki sangut ki pastat pat kilayo ban lek kemen te kane ka theo ba arjar snem men shua pek kala kren dupa katno ka jing koridor jong ka jing nang jing start te kalong ka ba koridor hisya hadu kata ha kane ka juk ka bamenta ya kane ka jing nang jing start